halor ka jinglong jingman ka surok national highway ha sorpa Khliehriat kabala bo jinge hado kata-kata yaki paiba nakaliang uwahe shnong Khliehriat west uba Justin Dakar bat uwahe shnong Khliehriat east uba KDS Rambai min Haka kat kendai terik mentau penai nai tung kilabo dak jing tho akmat u project director jong ka NHAI shushu halor kanel pelong ru ya ka jing jurip ya ka surok national highway ha Khliehriat ha ka jing jurip lalam baka jing benterai ya ka surok ha sorba Khliehriat lalap ba prabopasan ka surok ba shna da ka dewbilat kala orpan bat don ru ki benta ki bla julor kumta halor kani ki bor shnong jong ka Khliehriat west bat Khliehriat east kila dawa ba dei ban shna ba ha ka rukom ka ba paka Hakatay ka jingjurim ya ka surok national highway min haka kat pratarik ha Khliehriat west but Khliehriat east bala don ring kat lang yuwahe shnong lembat ki dukat executive jong ki dor bar shnong Khliehriat west but Khliehriat east ki he jong ka NHI lembat u block development officer wapung CNRD block u Dr. Tishala lalapa dangdon bon bha kiba dangdon kamban penpet penbiang ha kaba pentere ya ka surok national highway ha Khliehriat kaba dei ru ke headquarter jong ka East Jaunty Hills district nakaliang ki bor shnong jong ka Khliehriat west but east kila penpau but kentu baka NHI ka dei ban shna ya ki nala toj ki babaha ha baro arliang ka surang but ha ka por ba shna ya ki nala contractor ru u dei banda pet bha baka na ki nala kam dei ban toj pathar sa surang but ru ki nala kem dei ban lang haju shushu la penpa badan kam ru ban shna bon teli ki nala lani ki cross drainage ha ki ba bon ki jaka shushu la kentu ya ka NHI ban maramat bha ya ka surok ba yangi kali ban led shabendi hati ka ba ha Khliehriat east kiwe ki jaka ki badan kam ban maramat bat pen bha ki kenthop ru ya ka lat na surok national highway ban led shajaka basa deputy commissioner ka lat ban led shaka office district session judge ha Khliehriat ka surok badan ha khardap banrung Sha office deputy commissioner ha Khliehriat kalat bandrung sha surok shnong sha dong lat wa yangau kaba dan persha yaka One India shopping mall kalat bandrung sha jantia Eastern College kalat banlen sha kadong mutha thlan kabadei ka surok banlet sha office u superintendent of police ha Khliehriat kalat bandrung sha kadong chasem banlet sha Khliehriat branch kalat banlet sha kadong lat lum sentu leber lum malik halor kini ki jinglap ha ka jingjuram ya ka kai phot la pen biang do BDO ha ka ba an pha pan shaki bor badai pait lani shu deputy commissioner bat sha ka NHI ha ka shithi bala pha shu project director jong ka NHI ka dor ba shnong Khliehriat west ba dor ba shnong Khliehriat east kala pan pa ba ka jing pantre ya ka surok ka long ka ba suki sha ba palan bat ka ni kala wan ra bon ki jinge ha ka let ka wan jong ki pai ba ka ba wan ra ya ka jing theng kali ka ba jur ha ka sor Khliehriat kabala shak taru wat ki kali ket nong pang ki badan kam ban pen poi kirki ki nong pang shaki jakai jing sumar ya ki kali jong katanat fire service vehicle bat ka jing dheng kali ru ka slam ha ka ba wan ra ya ka jing thot ya ki pat ba baro